ka jingtwa khando halowa lamparing omtang ba kasim ya ka jingem jingkisan ngut kino sangsnong handai kala pendukut sundan ru yau thiet ba ha ka jing la kai cricket ki kan thei ha ka ne ka jala hadien ba arngut na kino ila kai ba kan sai kila khlat ha ka te ka jingja ki te ki arngut ki samla kan thei ki bayarap banra ya ka kerteng jong ka meglia ha ka cricket ki badei blatip kerteng kum ka Rizia Ahmed bad ka Firuza Khan halor ka nie banyo jingsha shushu halor ka jingdu ba ka meglia cricket association kai kendo na ka jingkhlat no jong ki te ki arngut umau por loyo banyakran bot General Secretary ke MCA ba Gideon Kharkungor ubalai thu lut kumnu kiti samla ki don kabanta bonra ek jingkala ek cricket nak banta ki kan thei ha ka jala om tangkata kila longru kinong ilam ki bahakmat ya ka jala ha ki lempung ila ka cricket ha ka leng ki banta jongkari Te hak badi kong nakaliang jongka Meghalaya Cricket Association ni kwa ban penpau ya kajing ngosi pakrau ka jongi ha kajing do no ikini ki Arnold ki thei ilakai i Razia Ahmad badi Feroz Shah Khan bala do no ki ben sem ki jongki ha ka to ka jing hap khando wat kajing sha rong no ya ka met ka jong we ne ki ha ka wa te kani ka long ke ke kajing do ka pakrau yangi kum ka Cricket Association namar kini ki thei Arnold kilong ki ba mi khmat bha hakaliang ke jingla kai cricket hakajala ka jongi haba ngi danu badang sedang ye kani ka cricket haba ngi dang long tang kum ki affiliate but ki associate members jang ka BCCI kini Arngut kila ila kai na ka state jongi but hadin kata ngi labun bon sedam ki khamyo shu ka jingla kai te ki ru let's say ki khamyo shu hi ban ya kilan men but menta kini ki Arsenal ngiyo iba ngiyo banyala kai haka under 23 but ke senior haba i Razia ila long iba mi khmat bha haka under 23 ila kai bha haka jingila kai ke jongki ki bikile chedo she Pondicherry she Orissa she Mumbai but kumta ter ki babon ki jaka but ka jing tebet ka jongi lai ngila pen yela kai ro yi haka senior team haba ki ila kai bun ki tournament but ka ila kai ba ka Assam ro haba ngie job ya ka Assam Kabay buat di Firosha pat let's say haune u ayam momenta ba imda biang ya ka practice in idan be hapo ka reserve list ka waiting list jong ka team pro ar ka 23 ba ka senior ru te kini ar hi kilong kita ki ba sedang kita ki bala slam ba bangi ba ki laila kai ye kini ki inter district ru ki laila kai ni ki clubs ki ba pair but ki ba ji smart ba ban ila kai ki ba smart ha ban wan chamadan ban practice te ka jing klan no jing kini Arngut kalong ka jing do ka bakrau tam yangi kum ka jela kham tam hapadeng jing ni ki kan thai habang yo i menta ka jela ka jongi kadang duna palat i kan thai ke bela kai ka ni ka jing ila kai cricket te sa ka wei pat ka jing no senyang jing kini Arngut kalong haba don kini ki inter club tournament ke balong hakan de ka district ba penyat da ka Shillong Cricket Association kini Arngut hi kilalong ke babi khmat ngamla dekat mau bagi tiki team sayut ma kidon kum kita ki Enchanted 11 haba ki lakai kadon gawe ka inter club women's cricket ka balong hangne te hangtaru ki mi khmat himaki te haba yedai ba ki districts haba long kini ki women's cricket hatura men ganeru bro Arngut kili lakai naki clubs ki bapher but kumjo kajing lakai cricket kebalong ha Nongstoin bat ha Mairang kini Arngut kilapoi bat kilayalam ru we kiwi ki ilakai nong ilakai cricket kenthai kamtam ye ki parado parasnam ki jongi hi ki badai ki khna kenthai ki bana Mairang ba ki bana Nongstoin kita ru kia bot lang i kini ha kajing alam je kini Arngut te kajing do nong galong ka ba kraw ha yangi namar ba komba omane ngi ki kenthai hi kinang ya duna palat ndai kini Arngut bat khamtam i Razia ilang bat tebet bha ka chingi la kai ladang la ban nujor lalong kumbi la kai khana shenrang ba hapo khanrus nem ka bowling la ni ka batting bat i ju le ru ya ka wicket keeping te ka long ka ba jingdo ka ba kraw yangi namar ba ngido no kini ki ba kongsai tam ka team namar ba ban yo yang ke replacement ke jongki kan chimpor ba namar ba ngi ki kan thai hi hang ne ka jala ka jongi nginang chimpor ban ya shem ye ka game of cricket ka ba ngi la ban ya la kai hat kum ka level ka ba ese ka ni ka national
level ro kat kwa kat demand la ni kat dawa yaki bani la kai to hakini ki arsnem benta hak ba ngisdang arhaja khat pra ngisdang ikani ka women's under 19 yakini ki under 23 but senior ngilaju dan lupa kini ki players ki belaju la kai mensure hindrai hakaba idei but kani ka under 19 ngi hab ya lech cha ki jaka ki bakandong ngi lech poi sha mairang ngi poi sha sora ngi poi sha nongstoin sha mongkorwat bat kumta ter but na sha garo hills ru kila lech met persang ban yo ki players na tura na bakmara na du na kita kithan ki border jong ka assam ru tingla wan yalam ikini baro bat ngila ai ka coaching yaki ka coaching ka long kumba sausan benai te tang hitai por hi ngila penyila kai yaki hakani ka BCCI tournament ngim khmi lenti ya ka jingila kai bha ka jongki ngila rem bon runs la ni de ki wicket nama ngila kai persha ki jela ki belaji la kai cricket la bon snam kum ki ngila persha ki Maharashtra ki Gujarat ki Karnataka ki belai la kai cricket la bon snam henry ka ei wa phla pat ka long ba arajar kha khandai pat kini ki kan thai ki la kai bha kim da rem shu kum baju rem haka arajar khat phra henry ngi yo i ba ki la kai bha hadu ba kidon ki taki ki coaches but ki observers jong ka BCCI haba ki i kini ki khna ke jongi ki da lengo ki ong ba kumno kini po tangkat ni snam ru kilala ban catch up kilala ban ni la kai bha te ngi khmi lenti ba kini ki khna ki jongi ki bon ba kini ki benang hak hapo ka under 19 kele se maka jing practice ke jongki ba kini ka experience ke jongki bagi lakai kini BCCI tournament kele se ka ba kinda poi haka senior category temut hata ko por kila tebet ba